Kapor kalabiang ia kabangin sedang no ia kini kejing syakri bat kejing mani kejing yublay hakani kanok paisngi. Kaktien kejing ublay kapen ken mau yang ikum ne. Ale tunginya ruai ya utrai. Tunginya ken ut sngo tanat ya mau siang kejing pen im jongi. Ale tunginya mani bat dem ngon. Tunginya dem kok siu hakmat utrai nong tau jongi. Naba ulong ublay jongi bat ngilong kibriu kejaka plang jong u. Bat kilang brot kakti jong u. Tunginya pendam hakejing duai. Kupa jengi ubah habneng. Long ka bakuj kakerteng ka jomeh. Iwannya keban aingu yome ku kenrat hakani kapor. Ika bangiyo ban syakri ban mani bat ban pendan buram ya kakerteng ka bakuj ka jomeh. Kenrat Iwannya keban kerpat hakmat jomeh. Bamenis nei ban yalam. Ya kini ka jing syakri ka jongi. Dalau jong mensiam bakuj ujong meh. Bamen kerku ya kawai ka benta ka bangin pendap. Kan long na ka benta ka buram ka jomeh. Sngau ya kijing duai ka jongi. Dapat ka kerteng ka jong Yesus Kristus ngipan. Amen. Yang pediang sengobha ya pilang baro ki para bangit bat ki paralok ki badon haki ying ki sem ki jong pi. Ki bapet ya kani ke program hakani kapor. Nga pediang sengobha ya pilang baro haka kerteng ka jong utrai bat unong pen im jongi u Yesus Kristus. To ublay unisnei ya keban kerku yangi lengba kani kapor kabak kentang. Tungin ya beteng ya kaban mani ya ublay. Da kabangin ya sok lang ya ka jingruai. Kabalai spa prapusau na kabat temai. Bat sau spa katsan na kabarim. Wat ngawat ya meko kenrat. Shani syawai klem dawai. Sngau ki jingyam la rengat. Habajan uyeng utrai. Komat jong me, jing im jonga ha pertai.
Kajing pulin nagaktian kajong blay akan ikan no pais ni kabalang shim kasam kabahndru puar kedekot kabasan haduk kabapra bat kumju ru naga gospel kabakat kum Yohanes kalenong kabakat way kedekot kabaningkong haduk kabasau kedekot kaba arpo way bat kedekot kabalai puar bat kumju ru kedekot kabalai pu kendai bat saupo tien ka jong blay ka ong kum ni kumin sim jonga to up kermen tang hau blay naba ki jing khmi lenti jonga kalong na u tang ma u ubalong mau siang jonga bat ka jing penem jonga ulong ka kut bajrong jonga ono pen khi yanga badu blay ulong ka jing penem jonga bat ka buram jonga mau siang ka bor jonga bat ka jakari jonga kilong hau blay tu shanya hau hakipor baro pi ki paj ba tu thekno yala ka doknot hakmat jongu ublay ulong ka jakari yangi ladon ti uway ubalapang u Lazarus na Bethania nakashnong jong ka Mary bat ka Martha ka para jong ka kalalong de kata ka Mary ka papen sle ya utrai da ka jing sle bat kabalanya iki kijat jong u da unyu kli jong ka kaba upara jong ka u Lazarus ulapang namar kita ki para kan thai kile pha u ke ong ko trai hakmi utau bame i upang de haba u Jisu de ulayo sngo ulaong kane ka jingpang kamlong syakaban yap Henry nakamta ka buram ublay baon punduan buram ya ukun ublay daka onda kumta ka Martha katba kalayo sngo ba u Jisu wan kalaletan ya u Henry ka Mary kala syongkop hayin onda kumta ka Martha kala ong hau Jisu ko trai lada medon hangni upara jonga on dalayap tika mari onda baglapoi syakabau Jisu uladon bat kala yo i u kala demngon hakikijat jong u kada ong hau ko trai lada medon hangni upara jonga on dalayap u Jisu u ong to khlino ya utu umau khang ka Martha ka para jong tau balayap ka ong hau ko trai kata ula iutung nabakani kalong ka basau sngi u Jisu u ong haka ngamsim la ong hapha baladap han ngai phan yo i ye ka buram jong ublay to ublay un kerku na ka bapule bat syashkor na ka ktien ka bakhoj ki jong u to ngin ya pendam haki jing duai kopa jengi ubah beneng long ka bakhoj ka kerteng ka jome melong ublay ubakhoj ubaka beneng kalong ka khet ka jome bat kani ka khendo kalong ka jakayu kejat ka jome ublay ubakup ya ka buram ya ka jingkhoj bat ya ka hok ngiwan ya ka ban aingu yame ko kenrat hakane kano phaisni namar ke jing namar ke jing kerku namar ke jing alam bar ke jing don ringkat ke jome ya ke jing im ke jongi ngiwan ru ko try ya ka ban paw khmat jome hakane ke janme ya ka ban aingu yame ya ka ban syakri yame bad ya ka ban mani bad pendan buram ya ka kerteng ke bakhoj ke jome ablay ngiwan ru hajan jome hagani kapor ka bamenta hoj wat langim yo ko kenrat ban ya rung lani ban wan haka ying ka bakentang ka jome ya ka ban ya syakri lang yame Henry ni don halaki jong ki ying ki sem ki jongi ya ka bangin ya manelang ya ka bangin ya syakri lang ya ka kerteng ka bakhoj ka jome
hakani kapor. Kenrat babha ngiwan hajan jome kopa hakani kapor. Ya kabame ko kenrat melakhat yangi. Ya kabangin wat ya kakmat ka jome. Om tang hakapor ya kabangin mat ya jing suk hakajingim ka jongi. Henry mekhot yang iru bangin wat ya kakmat ka jome hakapor jong ka jing jenjar kumjo. Iwan ko try ya kaban aingu ru yame namar ka jing it ba ka jing snai ka jome ya kaban me mala it yang i haduk kata-kata. Ya kaban mala ayu kun balak kamar wai uji sukris. Ban wan syukan ka pertai ban em ka jing em ko mangi ki breu ngi em. Baru ban sya ya ka jing yap halor juga dingpna na ka benta ban pen em ban sius pa yangi kinong pop ki bajot bat ki baram. Try babhangi wanru hajan jong me hakani kapor ka bamenta. Kumba meyo i ko kenran akani ka pertai ka bangi akan du. Ka klam ka bangi akan du. Ka bala pen syap ting, ka bala pen sir, ka bala bu yangi haki jing bom singan. Bat kenrat iduai khmat jome. Bameni snei ban long lem ringkat. Bat kitu kibadon hakmat ya kabanya kun ya kani ka jing sitom bat ya kani ka klam. To isnei men ken maulam ya ki doktor bat ki nurse kibalong hakmat ko kun rat ki ya kun ya kani ka jing pang. Hot ka jing da ka baki ki phong kalong ta ka jing da ka bangi kum ki briu ngisna. Henry ki don kam ko try ya ka jing da ka bakan jablay ka jongme. Bangi duwai ro ko kenrat ba menisnei ban ai ka jing start ka jing syampang haki riustan ki bawat ya kini ki dawai ki dashin kenama kilak ban syam no ko try ban kilak ban lap no ko kenrat ki dawai ki balak ban penkot no ya kini ka klam ya ka bangi ya kendu haki ni sngi ka bamenta ni wanru akmat jome ablay haki ni ka por. Ya kaban kerpat lem nak beta kinong yalam ki ba it ki jongi hakani ka ri ke jongi bar hakri ke leng jong ka perthai ngitep ko try ba ki don apdeng ka jing kolmar jing mot ki don apdeng ki jing bomla ko try ban snau thu ban syampang ko try ba ka ei kani ka bolan ja hakani ka ri ke jongi try ba bha melajit yaki. Bakin ai ka jing syakri na kabenta upat ba. Niduwai khmat jome ablay. Bamen ai ka jing start ka jing syampang haki. Bakila ban syim ko try yaki rai. Daka bakin pendem yaki haka mon ka jome. Kenang ya ka bame men yo ban yalam yaki jingmut ka jongki. Bamen yo ban penyat yaki rukom trekam ka jongki. Iwan ru akmat jame ablay ban bu ru ka jing duai kerpang na kabenta kitu ki para mensim ki bakordor ki bala syakta haune uknyang jingpang coronavirus kenran ki don hapedeng ka jing syak sumar hakabakum kani kapor do isnei ya kaban krisyan bor yaki do isnei ya kaban pentien yaki. Ken mauru ko try na kamta ki bayeng ki bahasam ki bala do no ki jong ki ba it ki ba thon to isnei ban kner kakti ya ka ban pentingen yaki to ken mauru ko try na ka benta ki tu ki bala syak quarantine ha ka bakum ka ni ka por la ka long ha ka ni ka ri ka jongi ban ha ka ri keleng jong ka perthai gitu wai hakmat jome baai bakata ka pore ka baki don hapdeng joka quarantine ko kenran kin mau bakin wat ya ka khmat ka jome ablay ni wan ru ban bo ti ya khmat jome hakabakum ka ni ka por ki don hapdeng ki para lok ki jongi ko kenran ki badon hapdeng ka jingker do hakabam ka di Hiduai ka baminisnei ko kenran, ko bamelapen mi ikiken hon ko try, ki ban tray mons ngobha, ya ka ban yarap para briu. To isnei ban kersyan bor yaki, bato isnei ban yada yaki ko kenran. Bakin ai ka kti jong ka jing yarap.
Ya kaban ai ka ti jong ka jingerap ban besan na ka benta kini ki beduk bat ki bakerduk. Kenrat babha do isne ban yarap yangi hakabakum kene kapor bengi kenduk ka jing ka pertai barok kadan apedeng ka jing kuslai ka pertai barok kadan apedeng ka jing syapting ka pertai barok kadan apedeng ka jing do jing kermen henrei kaktien ka jome kala khot ingi ku kenrat bangi deban syanya hame hakipor barok jong ka jingim ka jongi try bangi ngauthuk bagi ke barok ki bajah kan ka pertai ki long ringkat baga jingtip ka jongme bat me bat ye kita barok hakeleng hok ti ka jongme bat nginget ko try kat kum kapor bat kat kum kaya ka jongme men sa isnei ye kaban pelat ingi nagani ka jingpang klam try babha hakani ka poru haswai ka bangingin sayo ngoru ye kaktin ka bakut ka jongme Hiduai ko kan rat baminis nay ban penteli ki jingmut ki jing berkat ki jongi. Bad ya ki dok nut ki jongi. Hoi habangi ngap na ki ying ki sem ki jongi ko try. Bakasur ka jong me lengba jong kan ni ka program ko kan rat. Kan yo ya ka ban kren ban kta ban ai men sim ya ki bakum no banginang la ban yat nang ni syakmat. Daga bakmit syame ubalong unong penlong baru nong penjanai ya ke jingat ke jongi kenrat babha iwan ru hajan jome bamen kerku ko kenrat yang ikum ke balang ho ya ka bakum ke ni ka por ngin numla ko try ban ngin ya lumlang ka ni ka ying ka bakentang ka jome ho ka dok nut ka jongi ka mensim ka jongi ka kwa ko try henrei ko kenrat ni hapat ban pen ko ngo ya ki bor ban ki jing penyat jong ka sorkar try habaki don na ki ying ru ko kenrat ni tip bame medon na sendak jongki bame kloy ban kener ka kti ban yarap yaki kenrat babha tu isnei ru ye ka ban kerkhuru atra ye lu jong syakri ujome ubam yeng hakani ka jaka ye ka ban sam ye ka khubor ka ktin ka jome ayu bame don haban keren hapadeng jongi ulong tang ubreu ko kenrat kijing pen krek kijung ubarok kilong kijung ubreu hari udon kam ya ka jing rap ya ka jing penjanai bad ya ka jing pen syat bor ka jung mensim bakut ujome kenam bakawai ka kentien ka ban mit na ka syentur ka jung kan long ka jing kerku kan long ka jing rap na ka benta ka jing em ka jungi khamtam ya ka bangilak ban yat hakan ka pertai ka badap tanda ki jing ba ki jing jenjar try to isnei ban sgo bat syak skor ya ki jing duai ki jungi ha ka por Daka bamen ma bat klet ru ikiringkang ke babon mesyem. Nabah ka kerteng ke jong Jesu Kristus balong nong penem nipan. Amen. Hakani ke por haswa ka bangin yo sngo ya ke jing slok na kaktien ke jong blay. Ni don ka jing ruai kerpang ya ka ban ai hapadeng jongi. Kumtang nga kerpat ya i Cheryl Lingdo in sngo bha ban syem ila ka jong ka benta. Humble themselves
Kabenta jong ka jing slok. Nakaktien ka jong belay hakan ka no phai singi. Kadai ka tu kabenta ka bangla penpuli mene haka basdang. Ka bangila ban syam. Naka gospel ka bakat kum Yohanes. Ka lenong ka bakat way. Naduk ka dekot ka baningkong hadu ka basau pusau. Pada syua ia ka bangi inyok sngau ia ka ni ka kubor. Tungan ia pendam haki jing tuai. Kopa jungi ubah habneng sesisien pat ngiwan hajan jongme. Mayoi iki dok nut ki jongi. Ki baap kemang ia ka ban sengap bat ban syak skor ia ka ketien ka bakut ka jongme haka bakum ka ni kapor. Ngiduai ba menisnai ko konran. Ban kerku ban yalam ban pensya yangi. Kenapa bagin sengau thuk ko konran. Ia ka jing koridor jong ka ketien ka jongme. Bat ia ka bor jong ka ketien ka jongme. Ka ban long ka jing kermen na ka benta ka jing im ka jongi. Kerku yangi lengba jong ka ni kapor. Bangi ko konran ha bagin mi na ka ni ka yeng ka bakentang ka jongme. Ngin mi ru kumju rengkat bat ki jing syaman sim ke batumai. Bat ngiru habangi sengap nala ki jong ki yeng ki sem ki jong ngiru. Ngin yo ia ka jing pen kendu. Ba ngiru ngin mat. Ia ka jing pen tumai bor ka jong men sim bakut ujome. Hapo ki dok nut ki jongi. Sngau ablay ia ki jing duai. Haka kerteng jong Jisu ipan. Amen. Ka benta pedeng jong kani ka jing slok ka jonga hakani ka janmet kalong. Nginyo i ia ka buram ka jong belai. Ki para banget kani ka benta na kani ka ketien ka jong belai. Ka bayathu yangi syapang ka way ka long ye. Haka ba utrai jongi u Jisu Kris. Ujus ngau tenat ban lekai hakani ka long ye. Ujus ngau tenat ban rung hakani ka yeng. Ujus ngau tenat ru ban penjat hat sipor ya ka met ka jong hakani ka yeng. Baru ujus ngau tenat ban rung hakani ka yeng. Ban a ya ka jing hikai. Na ka benta kani ka long yeng. Bat kani ka long yeng kadai ka long yeng jong ka Mary ka Martha bat u Lazarus. Bat kani ka yeng ki syong kisa habetania ka bajngai kumba Armal na Jerusalem. Kani ka long yeng haka jingyat lenti ki jongka. Kaya kendu lani ka mat ya ki lightly ki jingja haka jingim ka jongki. Ka baningkong kalong bakan ni kalong yeng ka mat ya ki jingkerku ki jong ubelai. Haba u Jisu u yok bandrung haka ka yeng uju ai ya ka jing slok uju ai ya ka jing hikai na ka benta kani kalong yeng. Kayok mat ya ka jingkerku ka jong belai. Kabaar pat kani kalong yeng kamat ya ke jingpang bat ya ke jing duk no ke jongki ya upara ubaid ujongki u Lazarus bat kabalai kani kalong yeng pat kamat sasisin pat ya ke buram ke jong belai haka jing im ke jongki ki para bengek bat ki parlok ki jonga nganget bakani ka jinglong jong kani ka long yeng kaya serngiem ru bat ka jingem ka jongi bat ki long yeng ki long sem ki jongi ki bangia kendu hakini ki sngi ke bamenta baru kini ki jinga kendu jong kani ka long yeng ru kaya serngiem ru bat ka jinga kendu jong ki balang bat ki emlang salang ki bangi em hakini ki sngi ke bamenta bat na kita ki jingker khu ya ka bakani ka long yeng kelayoma laong bakalapoi kapor hakabakan ni ka long yeng kahap ban mat i ka jing e hakaba upara jongka u Lazarus uladon hapdeng ka jingpang bat ka bas ngosi ka long ba ula khlat no laong hang ni ka ktien ka jong ublay ba onda habakilatip
ya uni upara jong kai udon hapdeng ke jingpang. Kila pha ya thu au Jisu ban ong ko trai hakmi uta ubame upang. Bat u Jisu ula juba kani ke jingpang. Kamlong syakabanyap. Henry nakabenta ka burom ublay. Bayo baon yo ban penan burom ya ukun ublay. Daka. Laong ru habau Jisu ulatip ya kani ka kubor. Ba u Lazarus udon hapdeng ke jingpang. Bat u Lazarus ulayap. Utrai jungi u Jisu Kris udang sa syuk sa arsengi hakata ka jaka. Ngam perkhat bat ngam mudur leseka Mary bat ka Martha kila linga. Ngila pentip ya utrai jungi syapang kani ka kubor ba upara jungi udon hapdeng ke jingpang. Henry udang sa penban sa arsengi. Bat kani ka jingsa ka jong tra jungi u Jisu Kris kanang penslam syuk-syuk. Ya kata ka ka baki ap kemit lenti. Jong kani ka long ye. Lingkot ki para bangit habangi pet ha kani ka jingja. Loong ba u Jisu ulayat hu ha ki senran. Ban ong ba u Lazarus ulayot tia. Kisenran hakabakum kata kapor habau yathu bau Jisu yathu bau layat tia uangan salet ban kersiu. Kisenran kishim bakalong tangka jing karukom breu habangi yok tia. Kajulong karukom kajungi breu habangi thai yok tia. Bar kisenran kishim bakalong tangkum ka natural sleep kajong u Lazarus. Henry kim tip ya ka ka jingmut bat ka jingmayan ya ka bau Jisu uong ya kini kentien. Laong hai negak tien ke jong blay bakat bau Jisu ulawan sajan juga ni ka ying juga Mary ke Martha. Laong bau Lazarus uladon lupa hajing tep sausngi. Bat kani ka tien ke jong blay laong bahaba ke Martha kalayo sngau bau Jisu ulawan kalelet bantan ya u. Bat no ha bakalelet bantan ya u kalaong yikini ki kentien. Ko try lada medon hang ni upara jonga om dalayap. Ko try lada medon hang ni upara jonga om dalayap. U Jisu ulaong haka Martha. Upara jong pa yo mipat. Ka Martha ka perkhat bakata ka jing mipat ka bau Jisu ong ka syem bakadei ka jing pen mipat hakata ka sngi ka bakhat tu kam syem syempang ya kata ka ka bau Jisu ong Henry kam tip bau Jisu ru umut baun pen empat ya upara jong ka u Lazarus bat un pen sya syu ya ka jingmot jing perkhat jong ka Martha ong ngalong ka jing mipat bat ka jing em uta ubanget hanga la unyap unyo em. Bat ubri barok uba em bat uba nget hanga onom yap lanu ru. Panget ya kane. Ka Martha kala juba hao kotrai nganget. Bala ya tho ba onda ka Martha kala ya kenduk bat u Jisu. Bat onda ba kala poi syaying kala khot ya ka Mary bat kala ong ya ka u Jisu ulawan. Bat ka Mary hakabakum kata kapor hakabalio sngau ya kani ka kubor kalayeng bat kala mi kerke bat bon na pedeng kibriu hakata kapor kibayawan pentengen ya kani ka yeng ka sem jong ka Mary bat ka Martha kiong ba ka Mary kala let shalom jing tep ban let yam hangta Henry kim tip ba ka Mary ka let ban wat ya u Jisu. Habaka Mary kayo yo Jisu. Laong nga kaktien ka jong blay bakal lada dem ngon haki kejat jong u. Karaong ko try lada medon hangi upara jonga om dalayap. Ki para benget haba u Jisu yo ya kani ka long ying ka don apa ding ka jing kuslai. Ka don apa ding ka jing jau umat. Kala penlong ya u dan ni kala penlong ya ke dok no jong u ban sngo melung bat kani ka tien ka jong belai kala ya tho hang ni ba u Jisu ru ulayam ki para banget u belai jongi ulong u belai u baju ya syem mentah habaro ki jingja jong ka jingim la kalong ha ka por bangi pang
ni sitom laka long hakapor ya kabangi kemen ni sngoba ublay jongi ulong ublay ubajia shimbenta hakipor barok jong kajingim kajongi balaong ba ujisu hakabakum kani kapor ringkat bakata kajing ut hakadoknut kajong u ulaong yaki bakin ya lech serta shalom jing tep ya kabalabu ya kamet kabasa kajong Lazarus bat laong balat lakang da umau kang ubahek ba bon da bu jisu lapoi hang tau laong ulah hukum yaki bakin weng no yau tau mau kang Henry ka Martha hakabakum kani kapor kadon hapedeng kajing sngow diau kalaong kutrai kata ulah iutung ujisu ulah ong sa sisien pat haka Martha ngam sim laong ngapha balada phanget panyo i ya ka burom ka jong ublay ujisu ulah duai haukpa hakabakum kani kapor wong knang baki briu kin yok nget bamela pha mame yanga balaong bau jisu laong dekat tien ka bajam ko Lazarus to mi no bat sa sien pat kani kalong ying kayok mat bat kayok i biang ya ka buram ka jong blay haka jingim ka jongki ki para banget ka jingkeli kabangi kwa ban bu hagani kapor kalong ke kabangi day ban le bangin yo i ya ka buram ka jong blay haka jingim ka jongi shimat haki long ying ki long sem ka jongi haki balang ki jongi bat haka emlang saklang ka jongi kabaning kong kalong bangi don kam ban don ka dok nut ka bakerpa we need to have a pleading heart ni don kam ban don ka dok nut ka bakerpa bat na kitu ki kintien ki bang yok snow mene ki ba ongko try ki ba mi na ka shentur jong ka Mary bat ka Martha ki long ki kintien jong ka jingkerpa ni snow thu baki wan na ka dok nut ka jong ki ban kerpat yo Jisu bau ni snei ban ya rap lem yaki hakabakum kani kapor ni sngow thu bakan ni kalong ying kadon hapedeng ke jingdo jingkerman kadon hapedeng ke jing sngow si ke bakrau ba om don manu balak ban yarap yaki hakabakum kating kapor bad haka jing perkat ka jongki ru kalong bakim lak syuk ban yasem yu ni para uba i ujongki ngamut dur ba u Lazarus ulong ukhon lane usenrang marwai jong kan kayeng nganget bakino kino ki kam ki bakhya ulong ma ubah khmat uban kit ban ba ngila ban ong ba ulong kum risot jong kayeng ulong kum urang ba jong kayeng Henry une umdon syuk bat ke Mary ke Martha ki don hapdeng kajing sngosi ka bakrau badai namar baki don ya ka dok nut ka bakerpat badai na kani ka daw ka ba penlong ya Jisu ban pen empat ya u Lazarus ki para banget bat ki parlok ki jonga haka bakum kani ka por bat haka jinglong jong kani ka perthai ka bangi em menta kilong ki sngi ki ba kilong kisngi ki bashitom bat habakan ni ka klam kayok ban sensyar bat ru kabala shim ya ki jing embryo ki babon bat ni don hapdeng ka lockdown ngimla e ka ban nginwan sya ka yeng ka bakentang ka jong ublay ni hap ban shongkhop ha ki yeng ki sem ki jongi ni don hapdeng ka jing don hapdeng jongi ni don hapdeng ka jing sya quarantine bat nginumla ban mi syabar banyak kenduk yanu bat ni hap ban but ya kijing betha jong ke sorkar lengba ketenat ke kot yakhya bangi don kam ban syong haye ban yada nagani ka klang le singi don kum mau khang jong ka jingdo jingkerman ha ka jingim ka jongi ka bangim tip nang ne sya khmat
ngin yat kum no ngi don yu mau khang jong ka jing du jing kermen bat ka jing bom shngan ha ka jing im ka jungi ka bangim tep nang ne shakhmat ngin le kum no u blay u khot yanga ya pi bangin don ka dok not kum ka Mary bat ka Martha ki don bat kata ka dei ka dok not ban kerpa ban ut ban yam khnang ba u blay uni snei ban sngap ya ke jing ut ya ke jing yam ya ke jing kerpat ke jongi bat ba u blay uni snei ban pelat no yangi na ka ni ka klam ka benta ka baar ka ei ka bangi dei ban le ladangi kwa ban yo i ya ka buram ka jong blay ngi don kam ban don ka dok no ka ba pendam. We need to have a humble heart. Ka proverb ka ba khat pra ka khot ka ba khat a ki kintien ka ba ong kum ni haswa ka jingjot ka dok not ubriu ka sarong ban haswa ka buram ka lek ka jing sngoret chu ka proverb ka ba khat san lai pulai ka ba ong haswa ka buram ka lek ka jing sngoret ki paralok ka ni ka Mary ka don ka dok not ka ba pendem yaladi hakamon ka jong blay bala ong hang ni ka tien ka jong blay habakalayo sngow bau jisu ulawan bat habakalayo i ya u la ong hang ni bakala lek ban dem ngon haki kijat ki jong u ladangin pai haki gospel ngin lap baka Mary ka dem haki kijat ka jong jisu laisen kabaning kong kadem ki kijat ke jong jisu ban syak skor ke jing hikai ke jong u kabaar kadem ki kijat ke jing jisu kalong baka penslet ke jing slet ka ba koridor bat ka nyat u nyuk khli namar baka buram ya u bat ka balai ka Mary kadem ki kijat ke jong jisu namar baka sngosi namar baka khuslai namar ba para jongka dan syu dai ka ni ka dok not ka ba pendam ka ba penlong ya utrai jungi Jesus Christ ban pen empat ya Lazarus dai ka ni ka dok not ya ka ba ka Mary ka don ka ba penlong ya utrai jungi Jesus Christ ban pen empat ya Lazarus habangi pai ya ka jing em ka jongi leng ba ki snem ke bala letno leng ba ki benai ke bala letno lese barok shikata kasin syar kani kajing sarong kasin syar kajing ngomeng ki para banget ladangim don ka dok not ka ba pendem ublay unum lak ban sedang ya kanu ka ba thamai ha ka jingim ka jungi simet la ka long ha ka jingim jong ki ying ki sem ki jongi la ka long ha ka jingim jong ki balang ka jongi bat ha ka emlang ka saklang ka jongi ka kitab Chronicle kalenong kabaar ki Chronicle kalenong kabah nyau ka khot kabah khat saw ka ong kup ni lada ki bril jonga ya ki bala khot daga kerteng jonga kin penret ya ladi bat kin duai bat kin wat ya ka khmat jonga bat kin phai na ki limti baman jongki gum ta te ngan sngow na beneng bat ngan map ya ki pop jongki bat ngan pen khia ya ka ri jongki ki para bangai ladangim don kani ka dok not ka ba pendam ublay unumla ban sedang ya kanu ka batmai ha ka jim ka jongi ka benta ka balai ba ka bakhadu ka ei ka bangi dei ban le ladangi kwa ban yo i ya ka buram ka jong ublay ngi don kam ban don ka dok not ka bangai we need to have a believing heart ngi don kam ban don ka dok not ka bangai ikan mau na kitu kiken tien ke bau Jisu ong ya ka Martha ngalong kata ka jing mi pat bat ka jing em uta ubanget hanga la uyap unyo em bat ubriu baro uba em bat ubanget hanga unum yap lanuru panget ya kani ka Martha kala jubab kala ong haot kotrai nganget u Jisu habaka Martha
ka ong itu kikintin ko try kata ula iutung ni para jongi u Jisu upenken mau biang ya ka Martha ngam sim la ong hapa baladapan nget panyo i ya ka buram ka jong blai dai na kanika daw ki para bagai bat ki parlok ki jonga ki ba penlong ya u Jisu ban pen kia ya u Lazarus lan ban pen empat ya u Lazarus kalong bakani ka Martha ka don ya ka dok nut ka banget ki para banget yo hi bakani ka long ye sa si sen pat kayok mat biang ya ka buram ka jong blai ha ka jing im ka jong ki barok sikata kani ka long yeng ka sen syar ka jing syapting udon umau khang jong ka jing syapting udon umau khang jong ka jing bom singan udon umau khang jong ka jing do jing kerman bat unie umau khang sila ban ong bahakan ni kalong yeng ulalong kum full stop ubakin numla syuk banyo i ubakin numla syuk ban jam ubakin numla syuk banyo i ya kanu ka babha ubakin numla syuk banyo i ya ka jing syai dai hakabakum kani kapor ba u Jisu ong ya ka Martha ladap han ngai panyo i ya ka buram ka jong blai ki para bangai bar ki paralok ki jonga ki bapet ya kani ka program ka bangi syakri lang yu blai ha kani ka por habangi phai sala ka jong ka jing em ka jongi shimet lese ka don ka por kum ki paralok ki don lese hapdeng jongi ki badon ki jakas sumar ha ka bakum kani ka por don hapdeng jongi ki badon hapdeng ka jing syak quarantine ha ka bakum kani ka por laka long hakani ka ri ka bait ka jongi laka long hakaleng ki ri jong ka pertai lesengi don hapdeng ka jing syapting ni don hapdeng ka jing le ran ni don hapdeng lese ka jing syak nyoben bat ka jing syak iben yo bah ki briu ki tip bangi don ya kani ka jing sitom kinong kumno yang i habangi yo ya kani ka jing sitom umau khang jo ka jing syapting lese usen syar ka jing em ka jongi henry ublai ukot yangi hakani ka no paisi bangi don kam ban don ka dok nut ka banget kenang bangi yo i pat sa sisien ya ka buram ka jong blai lada manga bat mapi ikwa ban yo i biang ya ka buram ka jong blai ha ka jingim ka jongi i don kam ban don ka dok nut ka banget ki para banget bat ki parlok ki jonga baka dok nut ka bakerpat ka dok nut ka bapendem bat ka dok nut ka banget kidai ki dok nut ikeba ublai ukwa ban pen empat sa sisin ya ka jingem ka jonga ka jongpi ya ka jingem ki yeng ki sem ki balang bada ki emlang ka salang kane ka long yeng jong ka meri abaka don hapdeng ka jing syapting ka don hapdeng ka jing do jing kerman ka don hapdeng habalalong kum full stop yaki Henry kalayo mat pat sa sisin ya ka buram ka jong ublay ki ka ba mangi kum ki brew ngiyo i kum ka kutlat Henry ha ublay kalong kum ka jing plelat ha ubrew kalong kum ka crisis Henry ha khamat jong ublay kalong ka kum ka opportunity ka ba ukwa banwan lam biang yanga ya pi syau baru Jisu uong yang dikintin kani ka jingpang kam dei sya ka banyap Henry ba on pendan buram yau kun ublay daka habangi perkhat habakani ka met ke jong Lazarus kala don saus ngi halum jingtep bangi perkhat ya itu ki kentien ya ka baka Mary baka Martha ki ong ko try lada medon hang ni kilong ki kentien jong ka jing angnut ke jong ki ba u Jisu u de bandon hakabakum kata kapor ka baki kenduk ka jing lada medon hang ni uni upara jongi on om dalayap la saus ngi ki para bangai utra jongi u Jisu ula slem lese haka jing perkhat jong ka Mary bat ka Martha kala long tule kala slem palat kabaar kalong baka met ka jong ni upara jong ki kala iutung
Henry ublay ubangi nginyet, ulong ublay ubakra, wat la sausngi ula slam. Henry ula penmipat. Ki para bangait na perkat ya ka jingim jo ka Mary bat ka Martha. Habaki ap ya utrai Jisu banwan sikaying ka jongki. Kalong kapor ka bala slam la sausngi. Nganget bakapor ban ap kalong kapor ka babatay tam ha ka jingim ka jonga ka jongpi. Wat habangi im ha kini kisngi ka mamita habakay don kini ka lockdown. Buon habangi ya syarum syaneng yong ilas ngotat. Ngilas ngo betai, mengilah tray ya kajuk si kajuk kakam, ngimlak syuk ban penlut ya kapor ka jongi. Henry tutip kapor ka ba ap, kam day kapor ka bagi penleno lalu bagi pen bijay Maka don ka jingong ka baong. Waiting time is not a wasted time. Kapor ban ap, kam day kapor ka ba pelong leno Let's see don na pedeng jongi. Leng baju kan ka senam arhajar arpau ni don shibun ki jingkmu ka mangi kwa ban le ha kan ka senam lese kom ki nong khai ni kwa ban kham pen he susu ya ka khai ka pateng ka jongi lese don na pedeng ki nong hikai ni kwa ban ai ka ba bahatam na ka bata ki student ki jongi don na pedeng ki ba treha office ni kwa ban ai ka ba bahatam ka jing syakri na ka bata ka sorkar. Don na pedeng ki kena school, bagi kena kuliah, ki college, bagi university, ni don hakmat jungi, bagi kuat ban lek bha, bagi lak ban poi syakmat. But don rut na pedeng jong ki nong rap ki jungi, ki ba persyang bahkan ni ka senam, ni kuat ban kam rap kambon, bahkan kami kambon, kenam bagi lak ban im. Don rut lek na pedeng jungi haka bakum ke ni ka senam. Lek ki don ki para benget ki ba kuat ban Poinok syaka jing kentiu kurim ke bedon ke burom. Henry habakini ke jingja kaja. Habakini ke jing kawan hakini ke riba ka pertai hibar kawai. Kapelong ingi lesengi don ka pedang ke jing duk jing kermen. Ngimla ban pendep yakini ke jing temu ke jongi. Hari habangi perkhat pat yakini ka longying ke jong kameri bat ka Martha. Utra Jisu shimla slam. Wat ulah sa arsngi hadin bulatip ya kini ka kubur bau Lazarus ulapang bat ulayap. Wat lakalong ka baslam ublay. Wat lakalong ka baslam haduk kata-kata Henry ublay jongi udon laka jong kapor ka jong ban pendep ban penpau iki kambak. Wat lakalong ka baslam kapor kalong kepala slam haduk kata-kata. Henry ikan mau ya kini kalong ying kadai ka appointed time ni ka ba Jisu uwan ban pen kia ban pen empat ya uniu Lazarus hakapor ka babiang. Ki para bangai kani ka kubor hakani ka janmin. Ka khot yanga ba yapi. Baladangi kwa ban yo ya ka buram ka jong blai sa sisen pat ka jingem ka jong. Hapadeng ke jing duk jing karaman. Hapadeng ke jing syapting. Hapadeng jong ke jing ngos ir. Ni don kamba don ke dok nut ke bakirpan. Ke dok nut ke bapendem. Bat ke dok nut ke baget. Ublay un kerku, ublay un yarap. Nak benta ke buram ke jong. Amen. Ki para banget. Hagani ke por. Ila poi syaka benta ka bakin penwai no ya kani ka jing syakri bat ka jing mani ka jing ublay. Ni ai kublay ya pilang baro ki ba pet ki ba sngap bat ki ba syak skor. Bat ki ba mani lang ya ublay hakani ka janmit. To ublay unkirku ya ki benta baro ki bangila pendap. Bakin long ki ba pediang hun hakmat jong Inya penwai no ya kani ke jing syakri ke jung ublay hakani ka por. Da ka number jing rai ka balai spa prapo. Ka number jing rai ka balai spa prapo. Lakil o yanga ki wanka bat marway ngayat lingo. Hapadeng ki khuslai ngajukwa ya ka jingkmen blaherno. Abangan yo tang Jisu
jing im hun dengan sesem, using jing syai, datang mau, bat uklur ke Bethlehem. Tungin ya penwai no, ya kini kejuseng kejongi. Ablay tu isnay ban kerku, ban pen scam mi ki benta baro, ki bengliok ban pendap hakani kejanmit. Bahkan long kejing kerku nak kebenta jongi ki bapek, ki basngap ki basyashkor. Leng bah kani kejing syakri, bat kejing mani kejongi yame au blay. Batu pelat ingi di kejing kerku ki baken saitam ki jong me. Ki bawan lemba kejing IA ki jong Yesus Kris belong try bat unong penim jongi. Kejing iba kejong blay ukpa na bom jukut. Lemba kejing slok ka bapentingan ka bapen syat bor kejong mensim aku. Bakini kejing kerku ki belong lai away blay. Kin long lam ringkat bat ni. Bat ki bangait hakeleng jong ka pertai. Naduk mentabat halakarta. Amen.